Kajingla mutlap Vice Chancellor ke Northeastern Hill University nihu Professor Prabha Shankar Shukla da ka bajak klub na ka university hadian balakut no ka shuti jong nadu ka artare gul ber arjar apsan kala penlong yakin no hikai ki samla puli bat yakin nong trai ban pensngau bekin sapha jing tho sa ka Ministry of Education ka Sarkar India ban dawa pen ko bor no yaki bor penyat ka university ban thong hi no daw acting Vice Chancellor hapo saupu pra kenta. Ya kani la pensngau da ginoi lam ka Nehu Teachers Association, ka Nehu Students Union, ka Nehu Staff Association, bat ka Khasi Students Union Nehu Unit. Hadian ka jingalang ka blakot daw acting Vice Chancellor o Professor N Saha ha ka khatnyo tarik ulber araja arpusan. Habakran Shakilat Pathai Kubo o Professor Lakon Kamau President ka Nehu ta ulaang, bo Professor Shukla ulapan kenlut yaki kendon an ka skol ba, lo subam ay yakatulap klam dadan ha ka jingtray. Hakaway pat kalyang ula ay ka jingero yo Professor N Saha batang haki kendiat banai ula la ban penyat bet yai nanti ya ka skol ba. Ka meeting jisha ki khot namar kane ka jing jamata pon bagi ingim don Vice Chancellor. Namar uni Vice Chancellor borim ula shim shuti harre ka shuti jong i kala kudlon harre uklam wan join. Halor bo uklam wan join uklam panslane ka shuti namar don shuti shu hani hula kun. Tengi number ka university kamla belong ko number haka an ka kanun jongi bat ka government of India rule kala ong bai ba lada ubre usim shuti kram be an ni hab khate ka tulop te hangi ne vc manta udai bai vc bran haka jing shuti banum yo tulop hanre hapo ka campus pade nimla belong tang sisngi ru bangin nomdon Vice Chancellor takadang idon ka an ka kanun jongi hapo ka statute jongi bapen klein lane la sewa pen kubor ya u senior most professor pan shimti kumu Vice Chancellor lada u Vice Chancellor uba pura umdan ya bo mentang ngimdon u Vice Chancellor ba pura namar udan becha Guwahati ne sa Delhi ne ngimtip namar uklam wan join hangni halo bal akut ka shuti jangi iklam wan join hapo campus isu kam bet mangala join online hare ya katang ngil akentaj namar kamdan kata ka rule hapo ka government of India ma phila ban join online lada dema kana Vice Chancellor ne ngi kum kin hikai ne wat ki cleaner ne ki pion ne ki nongtre office ne umdan malla sisen phila sim ka earn leave haba phi 15 phap ai ka joining report phap ong hakata kata tarik haka forenoon ne afternoon ne la join te tangum ta kala ban regularize kata ka jing sim shuti hanwe abala akut ka shuti ubre uklam one report hapo ka station ni sim be ju ba udang dan haka shuti hare amde ka shuti ban yo tulop ka shuti bam yo tulop namar la akut lut ki shuti jongu bala yo napo ni hu ki shuti ki la akut lut don shutang ko ka shuti ru jongu temban se bangi hap yat kat kum ka government of India rule maka ong la da ubre u dan haka sim shuti bam don ba authorize yo ngim la man se tulop tingi dang ban ngila lap tho yo acting Vice Chancellor ka to por pa dang ban dan suki ba yo u ba digitu arngut yo deputy registrar but u registrar ngim de shu ban se tulop namar ki la shu ja be khram da pentip namar ka shuti jongki kala kod hanre mera i ba ushu kam be bangila don u vc kham tam u kam be bangala don la join online hanre ngile kata ngila kantai namar don kuno notification na ka ministry na ka government of India la nong nuru ba client lane ba ai phi kata kalat ba phila ban tre online lane phila ban join virtually ko magi ong hanre u habdon yang ne station in person u habdon dalade ban join kum u Vice Chancellor hanre u haba don ni khan bay u badang don hakasing shuti haba longkum ta ni don kamu Vice Chancellor bo ke campus ni don ka statue jong i ka ong ba lada don u Vice Chancellor tamur u senior most ba i balong senior ba po ka university bala senior hakle do un shimti ko Vice Chancellor hanre ya kata ka rai ngila rai hente alai tli rai bangila shim ngin pha gila rai bangin ya draft ka shiti ngin pha ya ka ministry ngin ai pori ki sapo phra ganta arsing bakin jubab lana ngim yo ka jubab ka babyang lana ngim yo jubab e tamut u senior most professor un wan un shop bahne shuki un trei kum Vice Chancellor kat kum ka an jongi kat kum ka an joka government of India lada ka ministry kamong namar ko mangitip ka report jaka ministry ka pat mi pajba ngimtip ka ka rai jong kata ka committee na ka committee kala dep support na dep submit ka report ha ka ministry kadang puli gitu ka report hanre ka ki rupat mi sigi pajba tamun ngimtip ka rai hanre uni Vice Chancellor Shukla ukwa ban puni ba ula pen ai la sat kho yalade lakam bai banga ngam dan hanga baka ka ministry usukam ba don kata ka jingkat thoi harre ka report jong ka ministry ka padwan
Namar kane ka jing lut jing sep jong kane ka inquiry committee la bai tingka da kan nihu. Kade ka hok jong kan nihu bantip ke kata ka report ba phila penmi halor kata ka jing tokit ya ka jing le bean jong ni vice chancellor hakini ki license siteng bawdan apo kan nihu. Harai kata ka report hado menta kat kum ki sithi bangi layo na ka ministry ila ong ba ngidang ya pule ngidang ya perkhat sani ba harai ka report ni pat mi pat ba halor ka report pat mi pat ba halor bu shasim porba usim syutiru ka ong ka ministry over sim syuti tamur kumno ula ong ala join haba ka report ka pat mi kalong bean takadang ni ong haka record jungi haka official record jungi uni ubre upat join hap kumu vice nama umla ban join namar ka report ka pat mi ngim khanyu kumba ula join ula ban kam online ula ban song shano shano ula ban ong ala join harai namar umdon hangni hapo station hapo shillong hapo nihu umle gi kam jong vice chancellor bor khoi gi kam jong vice chancellor dangle u acting vice chancellor bor khoi gi kam habo le u vice chancellor bode acting kumno un kam bangadang le ka duty jong vice chancellor habo bidon chapo Guwahati na sa Delhi na sa ingipte hare ngi ya takarang ong bai ngi kum ka university bala san post dem ngim de ban ui kum bangi ko ngim don ban pau kum bangi ki pajba ki haba ki pa ya ki phai sa ka university kim de ban ong ba o pai ka university ba dap de ki professor tama kim tip e kum no ban le haba jia kum kane ka apot hare ngila ong bai ngila ban mayu cinema sponsor kum chairman ba lada ka anjungi kala pan scam lupa balada jia kum kini ki jingja kumno ngin penya je ka university takada la don lupa kan ka provision la don lupa ka clause ba senior most professor tray kumu vice chancellor hado banda la yo vice chancellor pathamai lane ngi yo vice chancellor program kata kala syai kadar da jai e yo vice chancellor bala don lupa hakno kuno da ngimta la bande ba ula pangno lane ula khlat lane ula se ula phet kumba ja man tangim ti ula phet syai da ja kumta tabut senior most professor ude ban tray kumu vice chancellor kata la don lupa haka statutes ngin pendon kam ya kata ka an dep sabo praganta la ngimyo jubab na ka ministry ngala de wangi kum ka university kum ki stakeholders kum ki nong ka kajing ba khali ba khaw don ha ka university ngishim ya kan ka kabuk share bangin ya tray naman ta ka university ngim ai la yu breu bo un control ya kan remote control ya kan nehu un shongsha Guwahati ne sa Delhi ngim tem har ngim shai u bo remote control ya kan nehu kan penya jido vice chancellor padon hang campus uta unde senior most professor na po ki professor barkhat ka jing tho cha ka ministry le la bun se la dep tho na po university na po ngi ka nehu ta ki nehu sa ki nehu su har ngim ju hadu mata ko ero ka jawab ngim yo na ministry kapan pau ba ka ministry ka susnga ba imdi ba ka ong ba une ude bre wala dep bala plai lu de ki jing kena barkhat jum don kum kata harai lese ki e be hangi kum ka university berai ban yat kat kum ki an ki kendon jongi lada u pen khenya ka an ki kendon jongi ni la ban le kat kum ka an lada u le tam ya ka an ni la ban chim kya ya kata kam ka university te kata ka di ka jing khmilin ti jongi ong lese kane gande be ka sithi ba khaddo ngin ai sa ka ministry ngin ai pori ki sa po praganta lada hapo sapo praganta kamdon kono ka jing tho mdi ka jing kret namar ban shu phone man shu batai le bobon na po Delhi hare ngi kwa ka jing tho na ki higher authority bakin ai da ka jing tho ban pensai kedar ba uni UVC habala kut ka shuti jo claim join na don ri ko brai march nim don vice chancellor hapo ka station ula pan khain ki an ki kondon jo ka jo vice chancellor kum yo ne ngi hap khate tulap ban ngi hap wen no e ka hare nim khuslai ka e ka ministry kan le kai usukla unle nginum khuslai gine hare ke bangi khuslai e ba ka university jungi kamde ban pa bangi ko hare nya hapdi bangi scam kat kum ka an ngim don kamu vice chancellor regular u senior most professor un long ba you acting vice chancellor un le bar hoi ki kam jong vice chancellor ba num pau ka jing ko jong university namar la thau khanang ni an ki kanun ban pun scam la da don vice chancellor ka university ka de ban yan kum no la don lupa kata ka jing mut jing perkhat jong to ba tho ya ka an ki kanun jong ka nihu bar ki central university le se ki la de yu i jingai ba sapoi ka apot kum kan ne haba u briu ula phet hanai resign pin le kum no hakata ka pon ya penon kam ya kata ka statues baka ong lada ni mla ban long tang sisngi ro baka university ka num don vice chancellor uwei vice chancellor hab don ben ngin ya bet as per the seniority tamu senior most lada umlaj u ayo to senior most baar umlaj u ayo senior most balai ba south tep hanai ngi ya bet as per seniority kat kum ka an ka kanan jongi tamun dep sa po pragan ta hadir matakas ngi ngin ya tep ka jubab ngi yo lada ngim yo jubab tamun
unu vice chancellor belong senior most ba tre ban le ya kan ka kam u hab shong hang ne ka shuki nabar khamtam manta de bunai march ki bill bar khani habe clear ka exam kadang ya bun ki kam gi kunrum karam badang salot hanre namar bangim don vice chancellor ngim yo hanre ni kwa ba yu i ban scam ka khti jong ni kum ki association but bar khati official ni kwa ban pen scam ka khti jong u senior most professor ba u de wan trai kum vice chancellor namar ka statues jongi ka pen kubor ya kata ba lada don vice chancellor u senior most professor un long hi kum vice chancellor ka jing phet jong ne u shukla jisha kala de ka blessing in disguise kum ki ong hakten pareng tamut de ka jing yo nong yangi namar haba ulalen lawan usaha kum senior most professor ku ben long vice chancellor bar khoi file jongi ki la clear lo ka jong chongsuk hang sign ka don hapo ka university ki file kim chu sakut chu haki file bor shukla namar ubriu umju dan hang ne hapo station usu shang ben bar khoi kam sakut lot diki klur ka pisa man ki section ka sakut lot namar umju clear ka file hanai da ka jingdon jong process ha matala saw nai punya page ya irunti ya ka kam jong vice chancellor kumu acting vice chancellor jong ka office jong vice chancellor ni puni ba ula trai bhashi cha ni e hun kum ki seng ye hun ba ula trai hok ka borman kumdi tang mo but e acting registrar ro baru acting finance officer acting controller baru ki la ya trai sitom ni kwa ban ai khuble ye ki ba ki lala ban shakri ya kan ni hu ni khmi lanti ba nang ni khmar ru ladam dol makna shukla ru ni la ban trai namar kani ka deka university jongi and tagada ka jingbom don shukla kalong sisa kawai ka jingker khu yangi kum ka university namar ki kamba bon tli ki bala sakut haka por jongi kalaya chakmat kapni bau briu usong khna hati shuki ban block ban pen sakut ban sa teng ki kam harai haka jing don jong usaha kum senior professor senior most professor kum vc new iba ki kam ki laya chakmat isko komen lese ladang i pan kham bor shishu i kum vc nang ni chakmat ngatrai gi bon gi kam udang tre naman ta ka jing hajing me jong university ha ngi kum ki seng ni pengon naman ngi don kam ngim kwa ba unu no bashong te un lemon la dem proses ane unu no bawan ngi kwa ba unu no senior professor bashong ni shuki ude ban sim khya ba ya kane ka kam ude ban tre naman ta kan ni hu naman ta ya ladi dan ne naman ta kita gi breu jong ba u kwa ban ora sini Usamla Sandy Sorton u President ka Nehu Su ulaong bahadin ka jing sha thangan mga jing khi ka bajor ki samla pule u Vice Chancellor udang note ban yo raj bat persang ban pensat haki babon rukam bat kumta ula penpa ba kinam peryang bat ban amailat su yo Vice Chancellor ban wan rung biang hapo ka school ba ngilarai mtaksi hakaba ngilai ong kubur ban yetok ta shti ministry ban ong ban aibon kata ka university ba kan thung hino do tau acting isi mu plahi ye ka pantang uniu professor shukla upasang ban penya ikni university na ka Guwahati hakaba kat kini ka headquarter ngidan kini campus kat ni gajing persak na kaliang gajungi mut bang chu yurat ane bomnum skam ban chu persang ban pechat kiti joki di na kaliang gajungi hi de lilir ngam aila bon wanyu chat yang di campus di kat kata komiti ru keempat rai kata respon i nget bau turu de ban shong ban wan tuklar gi kam ni hui ka pemerintah di na kaliang gajungi hi ngilai keren tak segi mat ngilapan skong kini komiti kini kepadang sidap kini ke meeting ngilai ong ba ban thok nak kata kasti lada kene na kaliang ministry kamai kata respon hapo kata sopo prakanta na kaliang university ke dibencim ya kata step na kesenjam banang ban thung be utau acting bisi aba kuno kat kene university klem tau bisi kanya kalong ka ba ti na kaliang gajungi kat ni ki banai kalale asau banai ganti ni bau ni acting bisi latre khamba banyu ni shukla bai ke bu ni shukla khamla menteri sausdam uni acting bisi la pendap tang khinjat banai tang kilai sau banai tinginget tu ba lada umdan ni shukla ru kani university kanang ya kanang kiu shushu ti kumba ngilai ram taski in yang skam kata bangin thok ta ta shti ministry bal ada ngimyo respon apa sok prakanta ina bis kemar balong ban pha thung be no acting bisi haba ke kam badan kam ru kinang ya chacha te hakan ka meeting jam pi hato kadan bitang kata ka zinda bangin thung na dio acting vc na kadang dan sagi wei pati sing yang ke agenda ka mamtasi ka bakapang kalong bahalor vc hi bangin dan kam acting vc
Ti anda ngilayo tak acting di sini ke sedan pat kiwi mat ngilak ba ikran. Dari ku meminta sini ke jingrai ke duit tek lo ban thok ta station ministry ban ong ba la kam respon apa kita sopra kanta nak yang gajungi in hab tun bet utau acting di sini tuan teman ni na jidor university. Hinjak sini ladan kata kajing thok station nak yang gajungi ti shaban thok ta station ladan yang kata kajing ya kendu nak yang ke KSU ni nak yang ke Nihusu kini huta ni usa bat kunjuk kiwi katukan eki badan talang ti nak yang gajungi magdusi ngilai ke keren ngilai ter ngilai tai bat ngilai poi kata resolution ban ong ba kumno tau sukla ba umwan yang ban le kata kam ke jong ke university ngilai kat bau dongdan kata sti kumno la ban chimi kata tulok ke jong ti kum intep hi kat kum ke rules jong kan ihuru kalai thuk sai ba kemla ban sti chimsti palai kata lai sobna de kumno ni sukla menta la pasang ban ong chimi kata tulok klam ke tre kata kam ti nak yang kejungi ngilai keren ba ngilai ong ba lada uliak sak kum ni nak yang kin non teaching staff bagi kinang hikairu kilak ban chushim kata kalif ban klaim kata tulap hak ba nak yang kejungi ismo ba kat bom padan kat bom dandan kata ke komiti kat badan kata ke inquiry kat kata ke komiti keempat pelak kata ke report ya uru la di bencong ba sika slam ju klaim kata tulap ban sium dari kumdo chushim kata tulap klaim te kata kalian kejungi ti nimdan yang komen hati penambah kata kejing tulap jumu ndai kejingwat nya kejungi kaladan kalian ke finance department nilai kali buat kalian finance department kilapan sai bau dong shimbik tulap ontong mu nadu kini registrar ki di arki badan ke inquiry kidang bam sai kata tulap ti ngi datang ke kurwa ko ban phas ke sarkar ban amba kedi ban chimkha ban pelat no kata ke committee report hakaba kumnu kini kin sudan apa kata inquiry ba kata tulap tu isu bambe klaim da kata ba ai ka service ke jongki ti kata hi nak kalian ngejungi la thok kata sti bat ke ai ka jingya keren tu meeting nak kalian ni husa ke amba belum kham kata kam ke jam lu kham kata ka jing trai ka duty ke jongki ru ki kata tulap ti nak kalian ni husa ni huta ru ki amba kila bencem kita step kan amba minuman trai hendak shim nak kata tulap ti nak kalian ngejungi ngila ya kubur banyak thok tak sti bat ngilai thok banong bamnum penduk tulok no uni sekolah kat umpat wan pelak kata report kata komiti bon wan tre kan university biang Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya